Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew ka barit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hadien ka jingïoh jingtip kaba bniah, ki pulit ka Anti Narcotic Task Force Nongstoiñ ha ka 30 tarik u Nailar 2023, ki la ïoh ban bat noh ïa kawei ka kali Maruti 800 ba la pyndonkam da arngut ki suba nongkhaïi. Ïa kane ka kali kaba don ïa u registration number ML 05 N 0782, ki pulit ki la ïoh ban bat na Mawïaban Seiñ-Lieh, West Khasi Hills District, bad ha ka jingkhynra ïa kine ki arngut ki suba nongkhaïi drug, ki pulit ki la ïoh kurup ïa u drug heroin uba khia haduh 5 gram. Shuh shuh na ki arngut, ki pulit ki la ïoh kurup ruh ïa ka pisa 10,480 tyngka ryngkat uwei u thyrnia injek, artylli ki mobile phone, lem bad artylli ki tyndong plastik ki barit. Ïa kine ki arngut la kem bad pynngat ha ki kyndon aiñ jong ka NDPS Act bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat.